kyrmen nga pyntip sha phi hangne ba hadien ka jingïakynduh ka jong nga ïa ka Union Minister in charge jong kane ka kam kaba ïadei bad ka social welfare, ka Smriti Irani, kaba la jia, kaba la long kaba ar bnai tam mynta. Ngi la lah ban ïoh mynta ar tylli kiei kiei kiba khraw. Kawei ka long ba la kyntiew ïa ka kyrdan jong kine ki 1266 tylli ki Anganwadi centers. Kata ka mut na ka kyrdan jong ki mini centers lane ki center kiba rit sha ki main centers lane ki center kiba heh. 1266 tylli. Bad kawei pa kawei ka center kan don iwei i worker bad iwei i helper. Te iwei pa iwei i worker in ïoh ka tulop kaba honorarium kaba ngi la kyntiew na ka 3500 shi bnai sha ka 4500 shi bnai. Ka appointment lane ka jingthung ïa ki helper kaban wan thymmai kaba long 2250 shi bnai kum ka bai burom honorarium. Ki uniform kiban poi 1000, ar set kin ïoh 1000 shi snem. Ka dor jong kawei kawei ka set. Ki dawai ïa kiba ngi la kyntiew mynta ha baroh ki center na ka 750 sha ka 1500 tyngka shi snem. Ki bai tiar bai tar la kyntiew na ka 7000 sha ka 10,000 na bynta 5 snem. Bad ka additional cost, ka jinglut kaba mih tam nangta kaba long sa 3000 tyngka na bynta 5 snem. Ki administrative expenses kiba ïadei bad ka jingpynïaid ki office na ka 1000 sha ka 2000 shi snem. Ngin thung thymmai ruh 51 ngut ki lady supervisor na ka bynta kine 1266 tylli ki center. Ka jinglut jingsep hangne ka long 826.38 lak. Na kane ka jingbei tyngka na ka sorkar kmie kan long 90%, bad kan poi 743.74 lak. Ka state share lane ka jingai bhah jong ka sorkar jylla ka long 82.64 lak. Te nalor kata, ngi la ïoh ruh ïa ki center kiba thymmai kiba ngi la ïa khun baroh shi katta, mynta ngi sngewtynnat ban ong ba 266 tylli ki center kiba thymmai ngin ïoh ban sdang noh ha jylla ka jong ngi. Ha ki center kin don 266 ngut ki workers, 266 ngut ki, ka mut ki nongtrei, 266 pat ki helper lane ki nongïarap. Te kine ki dei ki bynta kiba kongsan jong kine ki project, jong kane ka sanction. Bad ba ka la bthah ba ka state government kan shim ïa ki sienjam ban thung, ban ai training ïa kine ki functionaries, ki nongtrei, ban pynïoh ïa ki tiar bad ki jingdonkam baroh, bad ban pynthikna ba kine ki center ki long operational, ne ki sdang ban treikam kloi katba lah.